Kasngi ke basis pak handai penriu, hak ke keteng ukpau kun mesim berkuat amen. Kutra Jisu tu penselek hangi dan mesim berkuat jong mi. Ke gospel ke kum Yohanes ke lenong penriu ke dukat balai pesan ter. Ujisu laong haki, ngalong ukpu ke jing em. Uta bawan sanga onom tengan, beruta bangai hanga onom seliang lanu ru. Henry kumbang lai tu api, walap layu i hanga pimtre bangai. Baru kat kaba ukpa wah hanga kan wan sanga. Pada uta bawan sanga ngan om kentat no. Namar ngalawan na beneng, benle ekamon jong uta ubalap ha yanga om ya kamon la jong. Ti kani kalong kamon jong uta ubalap ha yanga. Bangam dei bandu yanu nakitu baro ya ba ula ai hanga Henry bangan penmipat yaki hakas ngi khadu. Hoi kaba ukpa kwa kalong kani. Bakitu baro kibayu iya ukun bat ngat ya u kinyo ya kajing em bam jukut. Bat bangan penmipat yaki hak akhir kasngi. Kiju kila sedang punya tendum sapang jeng u. Namar ula ong ngalong ukpu balawan her na beneng. Kumta kila ong uni ubri ulong Jisu ukun Joseph omdai ngi itu ya ukpa bat ka keme jeng u. Di kumno menta uong hana ba ulawan her na beneng. Jisu lapai ketien. Wat ya tenum su para mapi. Omdan ubala penwan sanga lemda ukpa balapa yanga ukring ya u. Bat ngan sapen mipat ya u hakasingi khadu. Kinong itu lupa kila tho. Ya kibri baro an hikai dia ublay. Manla ubri bo yo sngau ya ukpa bo yo hikai na u unwan sanga. Kan ni kamut ba unu la yo iya ukpa. Tang uta bawan balong na ublay ula yo iya ukpa. Ngada keren sisa hapi. Uta abangai udan ya kajing em bam jukut. Ngalong ukpu kajing em. Kikpa temen jengpi kila bam ya umana hari kenja bal kila yap. Henry uni ulong ukpu bawan her na beneng. Bajar babam ya u wan om yap. Ngalong ukpu ba em ublawan her na beneng. Lada unu ubam ya uni ukpu un em junam. Bat ukpu bangan ai ha u ulong kado jonga ya ka banga ai khnang ba ka pertai kandup em. Kani kala penmi ke jingata ini ya ka baklut ya pedeng kiju. Kumno uni ubri ula ban ai hangi ya la kado bangin bam kila keli. Ujisu ula ong haki. Sisa nga ong hapi. Lada pimba me kado jong ukun ubri bat pimdi ya ka senam jong u. Pinam yo jing em halade. Jar baba me kado jonga bat badi ya ka senam jonga. Udan ke jing em bam jukut bat ngan penmi pat ya u ha ka singi khadu. Naba kado jonga kalong sisa ka jing bam bat ka senam jonga kalong sisa ka jing di. Jar baba me kado jonga babadi ya ka senam jonga. U em hanga ngapat ha u. Ukpa ba em ulap ha nga bat deida u banga nga em. Kumju jar baba me nga un em danga. Uni ken ukpu balawan her na beneng. Umdai kemutu ukpu uba kikpa temen jengpi kila ba maki kila yap. Henry unu baba me uni ukpu un em junam. Jisu la kreni kini ke haba ulah hikai haka sinekok haka pernaum. Buan na kisenran jung ukila ya sngau ya kani ba kila ya ong. Kani ga jihikai kalong ka ba mano balak ban nget sisai ka. Klem da don ba yathu ujisu latip ba kisenran jung ukia thnum sapang kani. Kumta ula ong haki. Hatu kani ka penthut ya ka jinget jung pi. Tharai lada pinyo i ba ukun ubriu ulet chaka jaka ba ula don mensua. Dei umensim uba ai jing im kado kamlar kam ai. Kiktien u kiba ngalak keren hapi kilong umensim bat ka jing im. Lakataru don napi kibam ngai. Ujisu latip nadu basdang kiba kinu kiban om ngai ban manu ban set kelaya u. Ti ulapan buat. Nak ni kadang walaya thu hapi ba omdan ubala ban wan sanga lemda ukpa o ai lahat ya u ban le kumta. Ngamarkan ni buat na kinong buat jung u kila phaidien bat kimtre let shu bat u. Kumta ujisu la ong hakikat arngut kisenran. Ti mapiru pikwa ban let no. Simon Petrus ula jawab ya u. Ku try shanu ngin lek. Mami medan ye kiktin kiba ya ka jing em bam jukut. Ngat ngitip bamelong ukris ukun jong ublay. Jisu ula jawab ya ki. Omdai manga berajit ipi kikat arngut. Lajar kata dan uway na pi ubalong uksuat. Ula keren sepang ujudas ukun Simon Iskariot. Naba ujudas wala ulalong uway ni kikat arngut kisenran un sachet kelaya
ka gospel jong try ka jingero yami ku Chris. Menen ka singi lapan kot haka tu ka jingkeli jong u Jisu. Haka jing ong jong kini kipat ba ya u Jisu ban ong ko kenrat kilapan na u tu ai hangi barabor ya uni upu. Bat mentang yo sngo yo ka jubab jong Jisu dukat balai pesan uong ngalong upu ka jing em. Hang ni ngin sa yo sngo yo ka jing kren jong Jisu yala de ka jing penpau jong Jisu yala de kum upu ka jing em. Ngin yo sngo ningkong ka dukat ka balai pesan nada rengi pulis susu kham sakmat ngin sa yo sngo ka dukat ka wasau puprar uong ngalong upu ka jing em. Ba kumju ruah ka dukat basan puwei ngalong upu ba em ubalawan hiar na beneng. Kini ki jing ong jong Jisu ba ma u de upu ka jing em la ne ma u de upu ba em ubalawan hiar na beneng. Mentangin pe dukat balai pesan ningkong apa Jisu ong ngalong upu ka jing em. Uta bawan syanga un om tengan ba uta ba ngai hanga un om seliang. Larangi pe je kani ka jing ong jong Jisu apa ma u ong ngalong upu ka jing em ba ong uta bawan syanga un om tengan ba uta ba ngai hanga un om seliang. Uklam ong sepang ka jing bam la ne ka jing di in ri ong la da pi wan syanga pin om tengan la da pi ngai hanga pin om seliang. Nak ta kadao hakani ka jing ong jong Jisu ko baning ko ngai ba ong ngalong upu ka jing em kampat da syai kan le si kala ban kro kham tam ya ka jing pdiang ya ka jing kai jong u ya ka jing nget jong u bat kitu baro ki bawan sa Jisu yai khot utu bawan syanga un om tengan utu bangai hanga un om seliang. Kani ka de ka jing ong jong Jisu man la ka por ba yai khot ingi wei pe wei bengen let sejan jong u. Balada mangingi bot ya ka jing hikai jong u lada mangingi pediang ya u bat ngingai ya u nginam tengan ba nginam seliang syuk. Kata kadai ka ba u Jisu pen i ha ka dukat ka balai pesan. Hendrai wat kani ka jing ong jong Jisu ru ka pen mi ka jing ya tainia padang kiju. Ka ka jing tainia ka long ba uni ubrio ude ukun jong Joseph bat ka Maria ngi thu bhai ka yo pa jong u ya ka kemi jong u bat kumta terter ngitip ya ka sinong jong u hai udan hai usa bat kumta terter na ai ka sinong wan. Mentah kumno ula ban ong bau de ku ba em balawan hiar na beneng. Kumno ula ban kam ya lajang kumuta balawan hiar na beneng. Kani la pan mi ya ka jing thai nia la ne ka jing thut apdeng jong kiju. Na ta kra u Jisu ula ong ba upujuba be kani ong wat etnum su para mapi. Namar balai om don bala ban wan syanga lemda ukpa bala pha ya nga ukring ya u ban ngan sa pen mi pat ya u ha ka singi bakhat do. Kani ka jing ong jong Jisu. Om don bala ban wan syanga lemda ukpa bala pha ya nga ukring ya u bat ngan sa pen mi pat ya u ha ka singi bakhat do. Kun men ko para ba ye. Ka tien jong blai ka hikaya ngi iwei pe iwei ka ong ba ha ka sithi jong u Paulus seki Kristan ha Efesus kala nong ka ba a dukat ba khandai ka ong. Ya pi la pen em da ka jingai la pen em ya pi da ka jingai ai la pen em ya pi lingba ka jingai. Ka jingai ai kalong ka jingle jong u blai. Ka ba mut ka jingpen em ba mangi ngi yo ka de ka jingle jong u blai suda. Kam dei ka hok jongi kam dei ka jingla ka jongi. Hendrai lingba ka jingai pada ka de ka response ne ka jawab jongi ya kata ka jingai ai ka ba u blai ula a hingi. Wat ba mengin pediang ya u blai ru wat ba mengin pediang la ngin itu ya Jisu ru ngidon kam ya ka jingai ai jong u blai. Kani ka de ka jing internet jong kaniam jongi ka de ba u blai hi ulawan ban wat ningkong yangi. Bat kaniru ka de ka jing maya ka ba mangi le sing ngimla ban sung thu pura dala de dala ka jong ka bor. Henry ha ka sendur ka jong ublai ngidon kam ka jing ai jong ublai banduk jan sya uru. Bat ban dala dangi jan bada sya uru ka jing ai jong ublai kanang kersoi ha ka jing em jongi iwe pe we. Kani kalong kumbaya pelun ngidon ka jing ai jong ublai ka penlong ingi ban jan sya u bala dangi jan sya u ka jing ai jong u kanang buon susu ka jing em jongi. Kata kadai ka jing maya ha ka jing em jongi. Hendrai ublai ula airu ingi kalat pada memang ingin jubab dah ka jing lai luhut ya kani ka jing ai jong u. Mentangin phai yang sekani ka jing pule pada. Kadang ipa yang dukat basau pu prau Jisu ong sau sien biang. Ngalong ukpu ka jing em. Ngalong ukpu ka jing em. Bat kembang ila pek teng menen ka singi uyan ujor ya lade ukpu ka jing em. Ukpu ka jing em baba u Jisu wan ai bat uta mana ba kipa temen jong kipa ba Israel kelabam hari kenja. Hang ni rungin se ibiang sa sien dukat basau khondai bat san pau ong. Kipa temen jong kilabam yo mana hari kenja bat kilayap.
Henry uni ulong ukpu bawan hiar na beneng. Bat bajar baba me u on yap. Kabamut bau ka ai ka balaja hapo ri kenja ka jing ai ukpu na beneng. Ya umana ubaki kpat men jpi kimpat jutip ukpu bana beneng. Maki kila bam kalong ka jing ai ka bakrau tam na ka benta jungki kimla ban sempang kimla ban sungtu. Ha ka no kor kom ublei upendap penbiang na benta jungki. Ha ka tu ka ri kenja. Henry wala da kalong ka bakrau kata ka ni ka manaru. Ka ka bau jisu un ai menta kalong ka bakham krau sibun banya kata ka mana. Ka ka bau jisu wan benterwa menta kalong ka bakrau sibun banya kata ka mana. Namar balai ki kpat men jepi ki baba me kutu ka mana ki layap. Henry jar baba me uni ukpu bau jisu ai un junam. Udai uta ukpu bau jisu un ai ujisu klempat batai. Haduk menta dukat basan pau ngimpat yoi. Ujisu daong ngalong ukpu ka jing Menta dukat basan pau menta ujisu sedang berbatai kamsya ong ngalong ukpu ba ubalawan her na beneng balada unu ba me uni ukpu balawan her na beneng junam bat menta unsa batai lane unsa kedo ya kitu kinong buat jong bat yang iwe piwe dei ta ukpu balawan her na beneng uta ukpu balawan her na beneng ong bangalong ukpu balawan her na beneng ne ukpu ba umut ya ka bat hangni keduk benta ka baar jong kedukat basan puai ong bat ukpu bangan ai ulong kado jonga ya ubang ai knang ba kapertai kan dup kadai bendai ke jinghikai ka bapen kendit ya baro khat ki bayo sngo yo jisu ka tu ka klip mat ukpu bangan ai ne duk mende bang ong ngalong ukpu ba bawan hian na bneng pia thnum piong itu ye mei pa jonga ka snong jonga ngalong ukpu ba lawan hian na bneng menta ong uni ukpu ba bang akular ya pi ba lala pi bam pinio e ka jing bam jukut pinim yap lanu ru uni ukpu ulong kado jonga bat nga ai khnang ba mapi ba kaperkai kandup yo ya kancing kani kalapan kendit ya kitu ki ju ya kitu ki ba Israel ki ba sengap ya uji su hadu ba kalapan mi kancing nyata ini ya amdai ki ba mulu malah ndai kancing nyata ini ka ba klut namar balai ki ba ki sngutu ba uji su umut ya ka ba uong ba duong ya ka ba umut hakano karukom unle ya kata dan batip andai uji su mentawang ukpu baim day kado jonga bana kabenta ki ba Israel ki balong katabu lane kalong ka jing ka bakrau ko jingwet ka bakrau wat ban ba me kado ya kasnam jong merat menta ki ong ba ki haban ba me kado jong ubrio bat kumno uni ubrio ula ban ahingi ala kado ban bam menta jisu hakani ke jingkeli jongki ngiyo sngow lani ngila ban sngow thu larangi pek ngin sayoi bamaki ki sngow thu ba jisu umut shisha ya ka ba ong umut shisha ya ka ba ong bat hadin kata jisu jebab ong shisha nga ong hapi lada pimba me kado ukun ubre ba pimdi ya kasnam jong pin amyo jing im halade jar baba mi kado junga obadi ya kasnam junga udon ka jing imbam jukut nga ngan semipat penmipat ya ha kasing khaddo namar balai kado junga kalong ka jingbam besisha kasnam junga kalong sisha ka jingdi jar baba mi kado junga obadi ya kasnam junga im hanga ngapat hau ukpa ba im lapha ya nga badai da ubanga im kumju jar baba mi nga im danga hakini gidukot niyo snow ya kajing ong jong jisu ya kajing ban kia jong jisu bat sisien pule kini kidukot bat sisien pet ya kate kejubab kajing keli jong kiju bat ya kae ke ba jisu ong ba ukpu ba ladangi pule kini ngin syam bat ngin sngutu syai ba jisu uthau ba ya la ka jong ka met bat ka snam uthau sisha uklam kran kai uklam kran parsi henre ukdo ya ki iwe pe we ba phidi ban ba me kado jonga ba phidi ya snam jonga namar balai kado jong u kolong sisha ka jingbam ka ban ai ngi ka jing imam jukut ka snam jong u kolong sisha ka jingdi ka ban ai ngi ka jing imam jukut baru penkut ya kani sa sisin pat dak bayunu jor ya kamana uni ken ulong upu belawan her na beneng umdai kemutu ba ki pat men jong phi kilabam maki kilayap hendrei utu unu babam ya uni upu bawan ai manga uni junam kata kadai ka jing ong jung jisu but
lada mangiru ngidei ki brio ki bayo asngau yakini ki jingkran jong Jisu le sika kan long ka ba kendet yang i wei pei wei bang haban bam ya kani ka met jong Jisu hakano ko rukom katakan sa ulong ngimla ban sempang ngimla ban sotu henrei ngitip pada kumba ong Paulus kumba ong Petrus habau Jisu kani ka penmi ke jinga tai ni hapeng kisenran jong Jisu hadu ba kitu ki brio ki lamut ban thung siem u kitu ki la phet ning kong lagi kudan mau du khat bakhat sau khat san jong kani ka ju ka lunong kila kwa an pelong siem menta pada kila phet lut barokhoi sa setang ki khat arngut but Jisu sai si sien pat upai seki uklam ong balai pi klam ong nga na pi lai pi klam khang nga ba kum ta ter ne ban pen shai ki hakano kono rukom ong be tangkawi ke kentin hatu kani ke penthut ke jinget jeng pi ru pi kwa ban lai no ka ba mut lada phim ngai phila ban lai lada phim ngai phila ban lai but hang ni Petrus uplau ya kan jinget jingi iwei pe wei ka bala ne manta la ar hajar snem kata kadai ko trai sha unu pa de ke ngen lai namar mami marwei medon ye ki tien ki ba a ye ka jing em bam jukut ni tip ban ngi ngai ba melong ukris ukon jong blai ba em nganget scam ha ka jubab jong Petrus le si umpat la ban sampang ha ka no ko kom ke Jisu un ai ka ne hari ha ka no ko kom Jisu un ai la ka jong ka met la ka jong ka snam ban long ka jing bam ka jing di na ka banta jungi nganget scam bo Petrus le si umpat la ban sampang henry ka jing shania jong Petrus ka de ka ne kenrat ngamla ban sempang henry ngatip bamidon kiktien jong kajing em balada memi me ong mensale mensaai hakano kurkom le sing ampala ban sempang henry namar kiktien jong me kidon ne kajing em bam jukut ngajit ban shania hakiktien jong me om hakajing sunguthu jonga ngajit ban shania hakiktien jong me takadaw nomar belai nginget bamitip bamidon kiktien jong kajing em ngit ngitip bamelong ukres ukon jong blai ba em mensale hakawai ni kidikot kabau Jisu ong tharai bapinda yu i au khun ba ubri ba ulet chaka jaka ba udon menswa bangidup la ban pedang ye ku kharis ba khot le si ki khmat jong ka jing ki khmat bri jong ki tsayu i ba hakamas ba khot yo tu pu hi ubale ya ka tu kawan hi hendai da ka khmat la ne da ka bor jong mensiem dei da mensiem ba ai jing em da ka bor jong mensiem ba pen kala ya kini ki jing ai jong ngi wei pe wei yakini jing a jong pu kawan shakamet ba kasnam jong Jisu tang da ka bor jong mensiem bar ka jing em ho mensiem ka ban la ban pen i ngi ya kata ka jing kiu byang jong Jisu shaka jaka ba ulo dan mensya ka ka jing sem pura jong Jisu ya ka jing long blai ba pura ba la long blai ba pura ula ban le eke baro ula ban le eke baro bat nak kata kada bengidup la ban ngai ya ka Eucharis ba khot bengidup la ban priang ya ka Eucharis ba khot ngidon kam ya ka jing chania hakik tien jong Jisu ngidon kam ya ka jing chania ha mun siem jong ka jing shisha ngidon kam ya ka jing chania ha mun siem ba ai jing em yang i wei pe wei tang la dang i pet ling ba ki khmat jong mun siem ngin sala ban scam ka jing ngai jong i wei pe wei kam ta me ka jing ngai ya ka jing ai jong Jisu ya la ka jong ka met ba ka snam but hakamiet bakhadu bau Jisu bam berkisenran ong kani kalong kamet junga kani kalong kasnam junga uklam ong kani kal sia seriem ne kalong kum kamet junga berkum ta terter ong bai kani kalong kamet junga kani kalong kasnam junga lada kiktien jong Jisu kum ong Petrus udai udon dia ka bor udon dia ka kitien jong ka jing em bam jukut ka ka bala ban khanglat ya utu pu balik ban pen kelas sya sakamet jong Jisu da ka bor jong mensiem ba ya ka tu ka wain ban pen kelas sya da kiktien jing em jong Jisu ba uling do uplah ka mas ba khot ban pen kelai ki sya ka wain sya ka met sya ka snam jong Jisu da ka bor jong mensiem kadai tang ka jing bam tre jongi lane ka jing persyang ban sunguthu tang da ka bor jungi ndai la ngi pet ya ka bor jong mun sim ba khot ngi pet ya ka bor jong Jisu ba ula sim mentai ka kerdan jong blai om don bala ban khang yano manuru ya kata ka jing ong jong Jisu bakin urlong shisha pat man la ka sien ha ka mas ba khot ngi yo i ya kata ka jing shisha ngi pediang ya kata ka jing shisha ngi pediang ya kata ka jing shisha kuhun man ka para ba it upu bali ukala ka met jong Jisu om dei na ka daw ko jinget jungi om dei na ka daw ko jinget jong pi ne ka jinget jong nga ne ka jinget jong lungdo ba terwai ka mas ba khot da lei ru em
kam dei ka jinget jong uling do ne ka jinget jong nga ne ka jinget jong pi ta ka dau pu bat kawan kila chakamet ba kasnam ukela chakamet ba kasnam do ka bor jong men sim ba kuat lingba kiktin ba yaine kiktin ba jong u jisu lara pinget udai sisya lara pinget lu tips kam ba udai sisya namar ba ka dei kat kum kaktin ba kaktin ba ai jing jong unong pen jengi ubala thau eke ba rokhot bat menta yakini gijing thau open kala syakamet ka snam jong om don mano bala ban khanglat yakabor jong u jisu lara pidang kwa susu ban kham ngam jeliu susu spang kayu karis bakhot kani bangi keren spang kupu gajing imrang ditang benta baret namar video baret Henry lara pikar dang lara pikwa ban puli susu kawai ko pila an puli the Catechism of the Catholic Church sapang kayu karis bakhot pinsayu kajing peniadai kayu karis bakhot bar kajing kenya jong Jesus Christ kajing pedai bat kayu karis bakhot kum kajing bam khawai kajing bat yadai kayu karis bakhot kum ka paskha bat kum ta terter kini bar khoi kidon ke jing kai kitu bakwa ban kham ngam jeli susu pila ban sedang swa naga god Catechism of the Catholic Church anyero ya Jesus Christ junom la junom amen wa bneng to ai ba kajing ngai ka mela ai ngi ha ukun jumi Jesus Christ men jungi ba kading ju kajing e wala pan raham kidon no jungi da mun sim ba khoi kin kirsiu biang hangi ya kajing kemen ba kar khu na menta kajing wan ka hima jumi to ai ba kajing e jombi kan pen kalai ngi shakinong bet sembai bam juthat jong ka gospel to ai bi sembai kin pen kalai kolom brio man brio na shapo bar yik jing tha baro a jing kmil ti batikna ya ka beneng batamai ba ka pertai batamai haba andala job ya ka bo jong ka snio ka burom jombi kan ting shan chabam chukut to ai bi jing e jong ka jubili kan karsiu biang hangi ki pen grim jong ka jing kermen ya ka jing thrang na kan ta kispa beneng to ai ba kani ka jing e kan pen saprian ka jing kmen ba ka jing sok jong nong pen jungi cha satla ka pertai chami ublei jungi ubala ka ku junam kan long ka burom bar ka jing ro shi junam amen kudono kutam jisu tesin ai kumariang rap jingi kristan tu doa na kumta jingi